Kohimen ko para bayir hautrai Jesu Christ. Pintakas ngi ka balang ka kinmaburom ya ka Bridget Bakuit ka Sweden. But ka Bridget Bakuit ka Sweden kalong ka longkumi badon prangut ki kon. Henry kala yo pediang ya ka jingkot kerpang balong rinium pat kala seng kawe ka seng rinium. Bad ujisu la yid ya ka haddu kata. Bad ujisu la penpau haka syapanga jingsha shitom jongu ya ka. Bad de lemba ka jing penpau jongu jisu iya ka Bridget ngitip haka por ujisu shashitom shuaben yap ule yomad haka med jongu kumba 1,000 praspa saupo teligi jimmo haka met ujisu ula hikayaka ula itu haka bangala shashitom katne teligi jimmo haka met jonga but ngi barabor ngi pet yagi jimmong jongu ujisu katto katne tili kaba kongzan henry nadu kapor lakam ya ujisu hadu kapor ujisu la yap uladon haka med jongu lemba ka jing sembat ne lemba ka jing kelon bunsin da ke di bana kumda ter 1,000 praspa saupo tiligi jingmo kade Bridget Bakuit kala itu ia ka balang bau jisu upen pau kumjuru ka Bridget Bakuit kala yopidiang bun gi jingai haka jingim changa kala yarap ya ka balang banyai shakamat lempa ka jing yo i jongka bat ka jing penpau jongu jisu iaka kabalang ka pediang ia ka jimpau jongka bunsin kabalang ka penbeitru ia ka jingim ha kabalang lemba ka ne ka jimpau bad ngilong ke bala kerku namar ngidon kawe ka relik jongka Bridget Bakuit jongka Sweden hangne ngaru ngalingo nangno ngayo kani henry haba ngala lumban bu ya hinyutili ki relik jongi rikuit hangne hapdeng ka weka relik kadeka jonga Bridget Bakuit lese jisu hi ulamut ya kane ban poishane kanamba kadba haga retreat center ngi puson kam jilliu ya ga jingsha shitam bangi duwahai ka Bridget Bakuit ru kanang yasait naga benda jongi ko himen ko para haga jingpuli habangi peit ngiosngo ujisu uangnut halor ke baro kamdame yaka jimbam shashkor jonki briu halor ke bara ulahi kai but haka jing kitab Jeremia ngiosno u Jeremia nongya tolopa ula kran yakaba uble ula anur pila kerlalong ki briu bam snongu pikalat lord yaka jingim jompi kumno uble ula penyai yaka jingim tandang kane kalong ke jinglong jongiru bun ki briu haka por dang kinna kilong bariu baleba ki maresha ujisu ki duai kilong ki bakam kit kiaba ya ka kamera kadbanang he karung hangi ya ka jingchai tu lese ke jing salia ban duai ne ka jimbon kam ka pelong yangi ban klat bon sin ya ka jingriu bale but news ngo Jeremia wala ong ya upai Israel uble uud halo jombi uble usngausi halo jombi namarba pila kalat yanga katolong umpoli ubaim ba ai jingim yapi pila lendat yanga nanda pila letino yaki pukri pukri bam ne bunsin kane kalong ke jinglong jongene ka parte ngi wad yaki jingsngo ba jonga parte ngi kam la ngi perkat ya ke jinggamen si po jongene ka parte but ngi ngeit bij bunsin ne shapin shoy shapin bij bun gi jingitan na jongene ka parte but kadon ke jingtin ju ya ki brio banwad ya ke jinggamen si por ne jingtingan si por ke jingsno ba si por da ka ba ido ya ke jingidu jisu jingidu pale kane ka de ke jinglong jongene ka parte bado ublay uang pila lendat iyanga ka umpoliu ba ay jingim tang ublay ulong
ka umpoliu basisha balabanai jingim Henry kaperte ka ong kumno menda yangi piwachato pi yaishato habadon ke jimpang jingshitam buun ke brio ki ang o lada pi pang komne lei sha uta ubrio sheit kata lei sha kata ka brio lei sha uta onongenia sha lei sha kita ki baduai kumda ter but ngi koloi ban ngeit kane kalang ke jingur jongo ble ba ngi wat ye ki umpoliu bape umpol ne pukri bape kabamot ka kanum ne hangne ublay wong ayu ka jingkamen si por kamla ban yalam yangi siya ka jingkamen ka bapura kani ka lang ka jingmol ka ba kaktino blay ka nangda ben rap shushu ya kani ka binda ujisu ang komno ki nungya tulupa bad ki bahok kila wat kila trang dik ban yotsngo ya ka ba ngakren ban yo ya ka ba pio Henry kim shimla yo kim shimla yosno wat la da kila trang kai ka ba ujisu umud banong ujisu kedau hangi ya kinongya tulepa ujisu kedau hangi Abraham Moses bad baro ki bakrao batri jonga jutambarim kila trang ban yo ya ujisu namar ha ki jingto bakuit ka kedau hangi siapa ka jingwan mesaya Henry kim shimla yo kila tip mesaya unsawan minta uji suang nga yang hakama jumpi nga keren hakama jumpi Henry ki briupad kim treban ngap bale kim treban kongu namar ki ong kamla ya ki pukri ba pe ban ya ka pukri ba ai jingim kani kalonga jima kani kalonga jimpang jongene ke juk ke jimpang jongene ke juk kalong ngi suk ban ino ujisu ngi suk ban ino lindat ya ke jingi kai jong ujisu nangda ngi piam lot ya ke jingi kai ba tok jongene ke perte ngi long ke brio bangait beach we believe in the untruth ngi pediang ya ki kabam shisha ya ke jing shisha suki palat banrung hapo jangi nakata kada ujisu ong pio Henry pim pay don bon gi briu ki don gi kemat Henry kim yo namar kim don kata ke kemat jang ka jinge bon gi briu jang ne ke juk ka minda kim da kum gi ni kemat ki pay shi pay Henry kim yo ki snap shi snap Henry kim yo snow kim shashkor ya uble but day na kata kada ujisu la ula ong kinong ya tulepa but ki bahok minjwa walada kim don lad ban yo snow kila trang kila ngeit hakaktin en rangi pat ngilong kam kurku na kata kada habang ireke yakas ngi borom janga Bridget bakuin ujisu penpau lemba jangka kae kaba ngimpa dioi buon gibri ngimpa dioi yake jingsha shitam ujisu Henry ujisu hikai kawairu ujisu la hikai yaka kawai ke jingduai ujisu wong lada pikwa ban yomad yake jingaye jingorku janga jingsha shitam hake jingim jombi duai katsan tiliki kopa jongi but katsan tiliki kuble ka maria man kasngi but baro shisnem pensa yomad jingaye kam karpang don bon gibriu ki budia kane ke jing duai ki duai katsan tiliki kopa jongi katsan tiliki kuble ka maria man kasngi te ki yomad yaka jingit ka balad nama ujisu la shashitam halor ka dempana namar bale bangin roy haka jingidu bale te minda don bon gibriu ki budia kane ke jingi kai kaba ujisu lai lembaka Bridget bakui to lese ladangi don por ngiru ngi perlong ya kane ke jing duai kenamba ngila ban puson jiliu ya ke jing sha shitam jongu jisu ai ba ujisun karku kardo yangi ha kane ke yukerish bakui bangiru nginang jahan ba jisu bangin peit ya ujisu ngin snap ya ujisu bangin kongu ya ujisu bangin id ya ujisu ha ke jingim jongi jisu be id karku kardo yangi pensle yangi bangiru ha kane ke yukerish bakui in yamad kumba yamad ya ka Bridget bakuit ka Sweden ya ka jing shashitam jame bakala roy ha ka jinga bakala yarap ya ka balang ha ka ba yo pidiang ya ka jingar ko name ngiru ngin yarap bante ya ka balang ban lumlang ya ka balaja lemba ka jinga ka ba roy ha po jongi
enya ro yau trai Jesus Christ Chunom lai chunom. Amen.